play pi baro ki baju sngo tanat ban sngam bar ban pe ya ki video ha ka ne ka channel na ka por sha ka por ka jingja ka ba sngo si bha na ka thain south dan Thailand ha ka ba ka jing le kai football ka bala tumu ban long ka sngi chong ka jing kamen bat ka jing ya tali kala kut no ha ka jingja ka ba ban kan det bat ka ba ban sngo si ya ki ba bon ha ka por ba ka jing le kai kadang ya shakmat ka sun beneng kala kala kan san bat upar that ubakhlain pha ula sho be hamadan ya le kai kane ka jingjia kala shim no ru ya ka jing im jong we na kirang ya le kai ka yala football club ubrang ar sosnem ka arta kata usok wan awai bat ka bala pen men sauru ya ki khat ar ngut ki we pat ki badon hagate kamadan kat kum ka jing thu jong kinong yo i bat ki bor senchar jong ka snong ka jing le kai ka long ka ba itnat pha henry ka sun beneng klas tang ban snio no kloi hashwa ba on sapan kut no ya ka jing le kai bat ban pan mi ru ya ki nong ya le kai football paro namadan uwei uperthat ubakhlain ula sho be hakate ka jaka bat tang haki sekon kalawan ra ru ya ka jingjia ka basngosi marmar hadin kate ka jingjia kinong tre ka jingyarap bat kinong sumar kilamare shamadan ban ai ka jingyarap ka bakarki ya ki ba mansau kumta walala persyangro kat bala ban pen im biang ya usop wan awai hamadan bala pen kit kloiru sha hospital henry ula klat no na ki jing mansau ki bajur ki khat ar ngut ki ba mansau pat la pen kit sha hospital bat ki doktor kidang ai ka jing sumar ya ki na ka ban ta ki jing mong na ka ding perthat bat ka jing shap ting bat ki wei pat de ki jing mansau usop wan awai bunang ar sosnem ka arta ulalong uweru na kirang lekai ubaran sapha jong kayala football club bat ulalong ru uba ie da ki paralok bat ki nong krasan jong u ki paralok jong u hi ki ong ba ulong uba tre sitom ubadon kamen sim lekai ka babaha bat uba ju ai men sim ya ki we haman la ka lekai bat ka jaka training ha din ka ne ka jingjia bun ki nong lekai ki club football ki pai ba bat ki kan hun lekai ha Thailand ki lapan pau ya ka jing sosi jongki kayala football club kalapan mi ro ya ka karwa ka papan pau ya ka jing sosi ka bakrau halor ka jing du no ya urang lekai jongka bat kalap haru ya ka jing kit bok bat ka jiro shakalong yeng jong usok wan awai bat shabaro ki berang sha sumar hospital ha ki kato kat ne ki jing lekai ha Thailand labu ru ya ka por shipor pan skap jar kum kadak ka jing yasnok tilang bat ka long yeng jong ubala klat no kane ka jing jia ka pen kan mau ru ya ka jing ma ka bakrau jong upar that ha ki jing lekai ki balong ha ki jaka ki ba pait ba bat shabar ki riu shampang jong ka sun beneng ki ong ba ki madan football ki long ki phama bha namar kim don kano ka jing ya da haba ki nong lekai ki ton hamadan ka ba he bat ka ba plia ki la ban long ki badon ha ka jing matam la da wan kan san upar that nolor kata hakiri ki badon kamariang snong slap kum ha Thailand ka sun beneng kala ban kala tang hakikat to kat ne minute ka jing ther slap ka baret kala ru ban kala no sha ka eryong bat perthat ubakhlain haba upar that usho ha ka khandau ka basngam ka bordeng kam kut tang ha ka jaka ba usho henry ka sapriang sha ka khandau bat kala ban pen man saw ya ki badon ha chan jong ka te ka laili ha dien ka ne ka jingjia ki riu shampang ka sun beneng kila kan turu ya baro ki kan huan ya lekai ban buat renti ya ki kan don yada na upar that kat ba ki kat arngut ki bala man saw kedang sha sumar ha hospital ka snong ka thau ba ka kan hun football kadang yai ai man sim bat kershan ru ya ki long yeng ki bala shakta ha ka ne ka jingjia ka jing e jong usop wan awai ya ka football ka jing ai tilut jong u ha ka kan hun bat ka men sim trejitom jong u kan sa jikan mau junom ha ki paralok bat ki nong kershan jong u khule shibon nyen se kan du pat hakiwe ki ban sawan ki baman kapor